to nangkong nagalian junga kum u ad hoc presiden jungka DCC kom chairman election campaign committee bala entros nagalian ke MPCC Arif Hoy mentagasi lakhot ya ka jinga selok haga jin dei ka jinga mir jumot bat ki wegi kam andring specific bay tek haga bay dei bat ka policy trekam ka baka party na high command na Delhi haga jinga dei bat ki samla kalawe jungkar India ni simrai tanggata baka Ribhoy district kadon kabanta ka bakraw ban ay agani ka kubor syabaro hinong song jong ka Ribhoy ka bakantub lese ya ka state ya ka north east ban ya kari India hibro kawai halor ka thame ba ki samla ki dei ke lawe jong kari India jung ya ka ei ka ba u Rahul Gandhi ulalek visit dalade chapo kota Rajasthan ka shlem jing saindur naga benta ban pentebit ikiran baper jadi halor kata kanong rim ka Ribhoy district ru nikwa bane simbenta ban ya kubur lang ya kani ka benta ban pensothu ya ki nong song sinong jong ka dong Ribhoy ki kimi ki kpa ki khon samla khamtam ki bala nang lastan ki ba ka seng kongres kadon ka benta ka bakraw ban khot ban wer ya ki khon samla jong ka dong Ribhoy ki ba ngi la sya ban ya lambakla da kita ki policy trekam jong ka sarkar India haga jingi dei bat ka kampule puthi khamtam ya ka jaka ka ba ngilatip hibro ko gar India ka dei chapo kota ha ka we na ki city jong ka Rajasthan ka ba baro ki khon samla ki ba la pentebit ilade ki ba le chaki ki jing pentebit ban pule engineer ki ba le ban pentebit ban pule doktor ki ba le ban pentebit ha ki exam ki baper nagabanta ban build up yalade ban yo kam yo jam ban ai ge jing chakri ka bawha gar India bro te niya khot niya wer ki khon samla namar ba ka sarkar India ka jungi haga jing alam jong ka sarkar BJP menta po center I kumba kam don por ban perkhat ban saindur ya ki khon samla ban ai ya ka jing hikai ka babit ka babiang ban pendunaru ya ka jing lut jisep kum bangite karu kom pule hari India kalong kum ka kor ka bapen dan kam ban kni pisana ki paidba hagan okor kom ki don ki system ki baper haba pule gini ki kardan ki ba hab ban petbit ld ban long engineer ban long IAS ban long doctor bat kiwi ki jing pentebit nak banta ban sandur ya kari India jungi ka yalam penban ban penlut ya kapisa jong kinong song bat kata ke jing penlut kalong kumne nalor ki school ki don sa ki coaching center ki jing sew ki bahe ha ka balaja ha ki longying ki babun ki longying ka ba kta ya ki longying hapo kari India jungi ngi na kadong Ribhoy ru kadong Ribhoy jingi kam sa din chu nilai persang ban penmi gi kun samla ki ban pule ban pentebit ele ban long doktor ban penmi ban lek engineer ban penmi ban lek pule gini ki UPSC ki lengba kini ki entrance exam ka NEET ka JEE bat kum jatar te hakini ki jing persang ban lek pule ki jing lut pampun pa ka ba lakta sisa ya kalong yang kalong sam ka bagi kmi lenti bagi kun jiki enda ki lalek pentebit
kumban ong no hapok ki hakisan snem ka jinglut ban ya kun examine laisha ya kamang tengka pule jong ka sarkar India, government of India, kata ka SSC, ka UPSC, ka RRB, ka Railway Recruitment Board, ka JEE, bat ka NEET. Hakini kijing penut kalong kumne. Ki samla ki bapule hakini ki jeka haka SSC ki don hadu arklor. Haka UPSC ki don sanlak. Haka Railway Recruitment Board kidon kuba san klor tam. Haka Joint Entrance Examination ban yadai bat ki jingpule ki engineer khat san lak. Haka ni ganit bapentibit ki kam medical arpu arlak. Henry ke jing penlut kepala syirkai ka kod daki arpu lak klur. Haka SSC arpusan lak klur. Haka UPSC laipun rew lak klur. Haka Railway Recruitment Board iway point lai lak kror. Haka Joint Entrance Examination nang mentaki bapule engineer iway point lai pu ar klur. Haki bapentibit banlay ganit. Tekani sisa kalak tak hadu kata-kata ya kilong sanjo. Te ka Riboy district ka kwa ron penken mau. Haba kilek ban pule susim nuk satang kani gawai ka kena ka bakarteng ka sneha. Delang ba jungka lalap bun teli kinuksa ki bakta sisa ki kun samla ki bakwa ban betubit ilade. But kada mention hang ne kaong kumno may pa pilasenya hanga ban ngiru baka kun jong pi kan pule minat ban tresitom ban long doktor hanay ngam don borsu ban ile biang ya kanit ngalayo ba ke asin kabaningkong ban lale ya kanit exam tang baka e gabala ban pendikina bak kanla ban le ba biang sasisin namar ba ki jingkeli kilalik hapthok biang sasisin bat omla ban pas season pass bat kata ka kalong ke AKA ka bapen kuslai bat penjenjar ki longing long sam ki kwa ban betul de tang iway nakalai hajar ngut balong balak balong IAS tang laipo nakalai hajar ngut ke balak bandrung ha kata ka IIT tang sispa prapo nakalai hajar ngut ki bakalalong doktor tikani kalapan kita iki kun samla ke jeni nam ki phaidin no mentoi syu ban pule ban pentibit yalade tenomar kata ka Riboy district ru kadon ka jing songkit kli ban perkhat bakumno N1 ra ya ka jing don kam ya ki kun samla jeni banlong ki baslor banlong ki ba ajing mut ban join ya ka platform haga jing alam jong iba Vincent pala kum unong yalam ubalayo i jengai hapok ka jela ukwa ban sim benta ban lum ban lang ki kun samla ban tur sakhamat bangin tei biang ya kata ka system ka education system ban penbet thamai penbet bha ya kar kom perkhat perdan ha kata ka education system tingi wer ngi khot sombai ki kun samlam paro bagin tur sikmat banai jumut but ka Riboy district ka Sngau ban pasyat lang igene ka khobor om tang nang banta kinong sinong ka Riboy district ki parlok ki ba e ki ba thoing gi jingi hapok ka jalla ka juni ka not isi barok ka we ban ya join ban ya snok tilang lang ba kane ka leadership ka bakwa banlum ya ki kun samla pule ka ba urahol kan hi dalade ulale tengiru ngidon ka ju kasur ka ban pensno lang na Riboy district ba ni khot ni wer ki kun samla ki banang bastat ban tur sakmat saprang ban ai jingmut ka sen kongres ka welcome ya ki jang ai jingmut ban ya plan lang ban perkhat lang na ka banta ban saindur ban penbha ya ke education system
banwan ra thamai na ka bata banom kta ya ka kamai kaji bakan nom kta ya ka jing penlut kai ya kapor hagaba ki babun nang ta nag lawan pai kem poi ka thong ki hap ban pe ki kambala ki ba om tikini tikana tingin kwa bagi kun samla sisen bagi ayat cekmat kin yo bet ya ka kam ka babet bembiang ban ka seng kongres ka priang sobha ka khot sobha ya paro ki kun samla pule bakin ya snok tilang ban tre ban ra ban ajmur bat mano ban kren om tang samadan don kam ki rusai ain ki ban yo lat ban kren ha parliamen menta ka seng kongres ka don kandai ngot kwa ban wanra nang plus isu ya kilidar ban ai ka opposition ka banyate ka banyarap ban penbha ya ka sistem jong ka pule ka puthi ka sistem jong ka jing penlut phut ka sistem banom don chu ka jing lute ya ki longying longsam habalet ban pendebit iki hari di ban wanra da ka sistem ka banom kta ka jing lut jing sap ka banom kta ya ka por jong ki ka bagi hab nile ki bun bun sam retik kumalapan mang ya ki ban pule kata kapor kata ki dulu pada. Jadi kini kitin ki bakalian. Da ka mensim da ka jumut ka bakit kli ka dong ribhoy ha ka jing alam jong ima binsen pala hapok ka state ka jongi ha ka jing alam jong ki parlok riurang ba ki basimpang hapok ka ribhoy district jongi menta ki sni ni don kani ka juk ka sur ka ba encourage ai mensim ya ki kun samla ban tur cha khamat bakin nom ting ka sarkar kam di ka sarkar tang UR ka di ka sarkar jong pai ba bakin penskau bakin wan sigi jing alang bakin ai ya ki platform ki beper ya ka jumut jing perkat jong ki bangin pediang ban wan ra ya ka sistem ka babit ka babiang ba ka sarkar ka hambar jing kia umdi bakan sule don bor umdi bakan su implement tang na kamenta ki ka to kan ngut herai ban implement ya ka education policy ka babit ka babiang hagar kom ka pule ka puthi ba pangro ka wei pagawai ka longyang longsam hapok kari India jungi bat khamtam na ribhojesik ni ai kene ka jo ka sorban support ya ka jing tumu ka babha jong rahul kanthi bat ka jing tumu ka babha jong ki khana pule ki jungi ki kimi ki pa kim de ban kan randin ki de ban tur sakhmat ki be perkhat bnia ban pendat kam ya ka ber perkhat ka jing ki ka jing tip ka jing nang jong ki langba ki social media langba ka jing link bani chimbenta physically katkum ka bor ko jingki na ka benta bangi dei banwan ra shisha ya ka system ka babit ka babiang ka jing penut konsep ka jingyo kam yo jam bat ka jingyo hok ya ka hok la jong ki khana pule jong dan kini ki kitin ka riboi district ka ai ko kubor syam baro kino chang ka riboi ban ya join han lang ha ka state ha ka not is bat kari hindia hibro hoi banwan ra no ya kasur upaj ba kasur jong ki nong pule bakim dei ban kanran din ki dei ban ura sakmat kita ki badan hapok ka parliament ki la ban yatai agar kom ka badai ban la dale bakla ka sarkar ka don ka opposition ka badon ka ji perkhat ka baklan ka babit ka babiang hapok parliament ka ba menta tang ka kongres ni don kandai ngot bat shen kin saya snok tilang na ka jing ha kari dia kani kini ke message na ka dong riboi bangkwa ban ra ya ka jing atli jong ki khon samla kimde banting kimde banrin mensim kimde ban kan randin tur saprang ai ka kubor lengba ki platform ki baper kumba ka juk mental adi ka juk jong ka science and technology to ya pedon kam kat kum kerdan ka mama pipit pinang ban ra sakmat tur saprang syaka state government syaka central government ban wan ra ka system ka babit ka babiang